La ban ong ye kini arngut ki rangi le kai babananam tam ka perthai kini kisingi menta u Messi bat u Ronaldo bagi dei ki rangi le kai bananam tam ka perthai hagane ka jok menta lengba kini arngut ki rangi le kai kila kring ki babon ba ki brio nadu ki kena ret kam tam hadu ki temen kisan ki kwa ban pet ye ka football bat ki apsi tam ban pet kenang kam tam ha ka World Cup ban yo I ya uta u Messi bat u Ronaldo. Baro kiriu it football haka perthai ki badon hakendong kan shiran ki jaka ki badang sangam Henry ki tip ha syapang u Messi bat u Ronaldo. Nadu ki kenlung kena ki samla bagi temen. Namar ki ne ki arngot ki lapen internet shisha ya ka jingele kai jongki ya ka perthai da ka jingele kai ka betebet jongki. Bat ngaru ngam jungya ban pek ya ka sap ile kai jongki ne ki arngot ki rang ile kai betebet tam haka jok menta. Bat bon ba ki brio kam tam ki riu it football hakini ki sni ki ba menta ki ba ben ya tunjuk bor lane ban ya compare ya ki ne ki arngot ki rang ile kai bananam tam ka perthai da ka budget ba Messi u khambet ban ya u Ronaldo lane u Ronaldo u kham tibet ban ya u Messi bon ba setelah ka perthai ki bla ya nujor kumne ya ki ne ki arngot ki rang ile kai bananam tam ka perthai menta Henry na galiang ga jonga abang apet syakine ki arngot ki rang yele kai ba bananam pat ki batebet menta ngasyam bat ngadan ban ong tangkum ni ngayo I ba u Ronaldo u yele kai da kata ka mensim jing tresitam ban ya khon do yap bat ban saibor nalade Henry haba pai pat sya u Messi ngayo I ba u Messi pat u yele kai da kata ka sap karpang ka ba udan haga kam yele kai football haga jing em ka jong u kini ki digi jingyo I barit jonga ya kini ki arngut ki rangile kai bananam tam ka perthai bat ngamtip nagaleng jongki pishem kumno halor kini ki arngut ki rangile kai